Khasi Students Union North Khasi Hills District Unit ha khat South Re uyayong arja RPR kana Leit Kynduh your Deputy Commissioner u Arpit Upadhyaya but your Superintendent of Police Riboy District Halor Jingshah Kem jagilai ngut Rangbah Khasi kibana kashnong sabuda ha kashipot re uyayong arja RPR Hakane Leit Kynduh your DC Riboy lalam khamat usamla Ferdinand Kharkamni President KSU North Khasi Hills District usamla Banjab Maring President KSU North Khasi Hills Eastern Border Area u President Kasenjuk Kirangba Shnong Raj NONGTUNG ba Blik Star Sotun lembar kirkhot KSU North Khasi Hills Unit bar kirkhot KSU North Khasi Hills Eastern Border Area Habayo ekran but urang ba buram surong ulapan pau ke Jingshah Kem Halor Jingshah Kem jigilai ngut kinong shnong jagashnong sabuda haki pulet Assam Halor Jingkno ba kite gilai ngut kinalet pantang ke jingkeng ka badan umler ulong ba kite gilai ngut kide ki brio ki balului ber ki ba imtang hakarap karyang bar hakatugas ngi shoban Shah Kem kilayarap yu ban pelaj ke kali jo una basakut habasniu ke surong uba surong ulong ru ba ke jingkem jigi pulet Assam kalong ka bamdan nong rim hei ru baruang ba ulong ru uba kloy ban sakhi khmat ju kino la dadan kam jan dom ke sini te kia wan ke jakarep ngisi kendo manga hagata ga yeng kata ga nepali tengah singo kumen de kendo namar badai ki pralok ke ju ya thon tengah ong ya kendo bat pi ta ke ngin ya le no senong ngan ni penbu i pi se jan senong le na ke ne ke lenti ke balik manga khenang bangan laj ban sa slim laj ke ni ke jing ke ni ke lenti Taki ibu yang kili ibu yang tang sistem kelanti inda lagi slip nang ta, kami kat tupor hingga lagi slip nang ta, te kia lek pai no hi salah yang ni aku boleh, kia lek pai salah kijong yang ki ong nang ni hina surok ba, kenang ba kapor mit mentah kam suk kerkom le kerkom wan, te kabah bangin lek no pai na yang kita to ke lek suk, te penban ngaru ngalek ngapoy de basuk seyeng, penban ngam tip ya kani ke jing naduk gamit sing bulai tat haduk menin ngarang sutip baga ke jing jong kitu ki pralok na ke jing ya dai kamlang ha kitu gamit ke jing rap jong ki ngal sing si haduk kata-kata da ke jing rap ke yong ki penban ki poi se ke jing tang sulai phai na kata ke jaka ke bang ya khlan rei ki kendo i ke jing te ya kani ke jing ngan sakhi lada ha kanu ka lada haganu kanu ka jing bichar ya kum kini ki khna ngalatip ya ka jing long ka jing im ki yong ki nadru menchwa la ya itho la ithau ki hasbudang haklim wang de ki khna go tibri ki blai de ki khna ki ko ngo ya ka ki jing sneng nga kumuri utumen te pendan ki hap kum se ka ne ka benta ta ngaru ngasu lada haganu kanu ka benta ba de kambangan wan ngan ya keren na kabenta jongki ngan le ya keren Habekran usamla Ferdinand Kharkamni President of KSU North Khasi Hills District ulaithu bahakne ke chile Kynduh kaseng kapen paw ke jingsko khia baki pulet Assam ki kloy ban kemi ki laingot ki samla khasi khlem kano ka sakhi barulapan paw ru ke jingsko khia halor ke jingbamla jiki pulet megalaya ban kemi ki khar Nepali halor ke jingsha khtakti jong DSP bar ki arut ki constable hakini ki banai beladab Ulong ru baka sarkar Meghalaya kamdei ban shuab eka kaipot jaka sarkar Assam hendai day bandan ka joint investigation khenang ban lab eka Jingshah balada ka sarkar Meghalaya kam sngab eka jing jaka thain khapot halor ka jigle ki pulit ka sarkar Assam ka bo jingmai ki pajba ki basa ki thain khapot namar ba ngampat ngakam i ya lemba ki video lane ki khot ki jungi ki balik yang tei bakni khndiat ru bakan don kata kadak jong ka Jingshah thang lane kadak jong kata ka jingyong jong kata ka jingking te haba niyo sa ka jingtip ba don iba mene yo itu ba hakata kasgi kata kamiet jong ka prabaje idang kendu kita kena laingut bat kidang irap ru i ban knyat ita kali bat ia thuru ki dei ki kena nongrep bat kita kena nongrep hakata kasgi kilej ban kem ya kita ki dingse knyakse da ba penukam da kinja white tree ka belengkot te haba nisu ya kata bakini gimdon ka kanono ka jingtmu lane ka intention banle ikini ki kam te ngilingo ba kumno kata ka Assam police kan kem ya kita ki laingut bat lada don kum kataru shaban kem ladi ban ai jiktip syaka police ka bari po jong Riboy district lane Meghalaya police lane ka outpost ka bajandu angte po mol snai re kamdon kanono ka jingbtip bat habangi Kynduh ya DC bat SP hantam SP bentip ingi bahadin bakem
ki sabtip ya ki polis jo ka Meghalaya je kadi ki yang so ban pendram amar ni so tho ka Jingshah Kem claim kino ki evidence kaba kalong tang kaban haras ki banra syatei syapo hamram te hadin kataru banbu yaki pat hapo jong ka judicial custody kaba hadu khasau singi ai kakta eki namar ba ngitip bat ngistu ba kini dikna ki bolului henry kila sha pharep lane kala amlong ka pre plan ban yo kem ini ki khna laingut namar ki jia ki bajia ki singi ki blalej ki bladap kade ki jia ka ba wat ki asam polis su ki don bantalang bat ki tu ki noksnong ki ni pali hang tai ban khangdam ki khasi ki banwan shapo yo molsnai bandi ki tiar marap maryang gejuki wat ki kentei armet ki buan na po umtli banlit sumar lane balik check up hangte po molsnai pc andre ka jinol kam jo sarkar menta ladang yong ba kini ki khasi jongi ki parado ki pasnam jongi ka sarkar Meghalaya kan update ya kata khaipot na po joka asam government kalong ka babakla amang yustu ba kini langut kila ban susah pharep lane pre plan ban kem yaki ka jinol kam jong ka sarkar ka jongi bakan le ya ka joint investigation ban tip ya borok ke Jingshah balada yo ejective ke borok Jingshah kat kom kitik section ki ba punbu khnang tu ki de ban what yo tu investigation officer lane ki officer ki ba he ba ai order ban le ya sumutu case register ya tu case baru ban kem ya ki ban tap spo along lade ban ai ka jing pesaja lemba ka jing ya don betak jong ka sarkar Meghalaya bat ka sarkar Assam